Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong yalam ka BJP Meghalaya State kidadawan ka sorkar ban wengno ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills namar kamla ban pet ka Shongsuk Shongsan. U State General Secretary ka BJP ubawan kitbok habakran bat kinong thokubor ulaong baka district kamdon shu ka Shongsuk Shongsan ka jingsha penyap klub ki khna khlung ki blaja kha hagini ki banai. Uba po shna ulaong kalong basngul ngongan bawat hadian ka jingja yi habred insap hira lingdo maunai kamshim nadon kunu ka sinjam bala shim na kinong penyat district ban lam ya ka Shongsuk Shongsan ha ka district ban lawan poi sakawai pat ka apot ha ka ba habred kershan bor kharmudai uladu e la ka jingim bat ompat shim lalap sabut e kalong basngop hla bakat ka khli ajung ka district kamshim na shim khya ban lum mi kinong kit kam ni ban khot jingalang ni ban penjari de jing pahara miet ha jaga kindong ban te lakam hi kam sniu ki beja kham tam ha ki por steng snya ula benrap da ka boong ka jingle bom sut nyo jong kinong penya district ka penlong ki riu shim kabu ban penan kam ya ki te ki jaka pat ba ban le ki kam sniu khlem jing salia shu ya ka an kalas ngude ba ka sarkar kan shim khya ban weng ma dor ka DC ka East Khasi Hills ban wan ra no da ki officer ki bala ban trainer ban ta ka jing Shongsuk Shongsan lapen pau kinong yalam jong ka BJP jingi kendolang bat PCR ki la patai ko bor kalong ba ikwa ban pau ke jing skok khya na kalyang party halor ki jingja ki belaja hauni benai beladem nadu ke jingja jong I have insafira lingdo maunai bat haga jing sempat ya kemet jong I hadin sisni bat ter hadin katuk ni keteo ngila yo sokoi ke kubor kapala pinsyayong bat kata kalong kajingja jong tu hybrid bat kajinglap ya kamet jong na ka klaw mapat tikini ki pelong ini kum kawai nagi sengsang perthai kabadan ni kata kajingkit kli na kabenta kari bat ikajat benrio ngisngau kya hadu kata-kata bat ngilapoi hadu kani klimat ban perkhan ba kala dipor ya ke sarkar bahkan shim ya ke sinjam ba lagum ba hadin bakal fail ke administration jong ke East Khasi Hills district kala dipor ba di ban wengno ngidawa ba di ban weng mardor ya I deputy commissioner jong ke East Khasi Hills district bat ban wan lam da kita ki officer ki bala ban pentulun ni kam khnang bakan wan biang kata ka jing Shongsuk Shongsngai nomor mentan fi pet kini gila I gema gila nang ja kha bat kam don shu kata ka jing Shongsngai bat dengi pet miet banyan miet lu kala long ka igi ba ka pensir khamtam iki kimi pa bakin pelaj iki khun watang hakam pau niang la jong menta ban pelaj iki khun kiti hakam pau niang lu kala long ka igi ka ba ngimla ba pediang balada kata ka jing Shongsngai kam don shu te kala dir kom ba hab ban simi te kisinja te kata ka jing dua jing ni kala ka party ni kerpat haga jing snow ka jing sempang jong ka sarkar ba ka shim ya ka kalenti bat banwara ni kita ki officer ki bala banwara sisa ya kata ka jing sedra hapreng gini ki beriu ki bale ya gini ki kamsnil khnang ba mangi ginong soksno inyo ban im ya kata ka jing im ka besuk ka besngan ka bismu nganong nga dong ka filia jong trat ka filia jong administration hangta la don lagi department baru khot kawan nadu katrat kulit ka badiban ka banti banya banwat banya ta ka filia hi kalong ga administration lada ka fil ka administration tingi expect ba ka basya try kan doko kan don gijing doko anta tingi kata hi ni bo ka jing doa ba nakalian ka sarkar ka diman shimkhya ba lakum no badiban weng no mardo ya I deputy commissioner bat ban mara no kita ki officer ki bala ban te lakam banwara ay kata ka jing Shongsuk Shongsngai ha ka district barokoi pindawan empat ban weng USP pat namar kumbangi tip habede bat ki kam kidi jingjia ka police department ka shimik jen jam ki ban tokit ngatrai ka sarkar kan sa shim ya kata rai ngi pechwa the head of the administration kawan shwa deputy commissioner tengah trai ter ka Shongsuk start but jong sarkar ka ibade benne ngi ombet ba
ka responsibility hi habede bat kini ki jingcha habede bat ka jing fail jong law and order ha jing habede bat ka jing bamla bante la kam i kam be an kawan hi na ka administration tension kya bat ngin sa shen ngin sa lit kendo yu chief minister bangin dawa ba yikini ki ni haban perkhat ni haban wara itaki system ki ban perklan hot ni ba dangdon ki jing ko da pipet kuma piong ba ndaladon kanu jingcha kitu ki ba ki bale kitu ki kam ki lat no te kata kalau ba ni haban perklan ya ka an nakalyang juga ke prosecution juga government ka di belong ka baklan kram ba kinum yo ban lat lan klem pat de klem pat pen saja iki Tikung ke parti Sinjam kalong mengidawa bagi Banwen Mardon ya i deputy commissioner jong East Khasis district banora di kita ki officer ki bala ban tela kami ki kambean ban banora ya rule of law no chono ban rule of law should prevail krang bakan dan kata jin song suk song